Namar ki jingshah ktah ki khun samla bad ka ïing ka sem jong kito kiba la ngop ha u jingdih basniew, kata u drok, ka Mawlai Town Dorbar ka la shim ïa ka sienjam bad pyni da ki kam ha ryngkat u MDC ka Mawlai u Bah Teiborlang Pathaw ban btin lynti bad pynbha pat ïa kito kiba kyrni ha u drok, khnang ba kin lah ban lait na une u jingdih basniew bad wan phai biang sha ka lynti ban ïoh ïa ka jingim kaba thymmai ha ka imlang sahlang. Ha kane ka sienjam kaba la shim ban pynbha pat ïa ki khun samla, ka Mawlai Town Dorbar ka la ïatreilang bad ka Manbha Foundation na ka bynta ban ïasyllok bad sumar ïa ki samla kiba la shah teh shah khum ha u drok. Kine ki samla ki dei kiba la pyni ïa ka mon ba skhem jong ki bad kloi ban ïehnoh ïa une u jingdih basniew lyngba ka jingïasyllok bad ka jingshah sumar ha ka jaka kaba la pynbiang da u MDC ka Mawlai. Ka sien kaba nyngkong ïa kane ka sienjam kaba naduh awareness kaban leit shaduh rehabilitation. Kane ka de-addiction program jong phi, ne ka drug rehabilitation program jong phi. Ka sien kaba naduh awareness, naduh identification, mut ba phin ithuh ïa ki khynnah ba kin wan shakhmat ban pynshlur ïa ki, nga i ka don ka bynta kaba nyngkong ban pyntip kylleng ba phi pdiang ïa ki briew ki kwah ban kylla. Kata kaba nyngkong phi. Te nga i ha ka lynti jong ka, ïa ki snem ba la ïaid nyngkong sha kata ka jingïakynduh ka sien ba nyngkong ba ïoh kem. Hadien kata ki la mih sa ki nongkitkam shnong hi ba kwah ban pynduh pyndam noh ïa kane u jingdih hangne. Hynrei ym sngewthuh kumno ban, ym tip ruh kumno ba ngin leh ïa kane. Te bun sien hi la ïoh kem ïa ki briew kiba ki wan die ne ki briew ba dih, la shu ïalam beit sha ki office shnong, la shu bam, la shu sympat ïa ki. Bad hangta hooid ki briew ki la pan map, kita kiba dih ki pan map hangto hangto. Hynrei mar syn mih nangta hi, mar syn lait nangta, la sdang biang kumjuh hi. Te ka long kumjuh kumjuh. Hynrei phin peit pat de ka dang saphriang. Mynta nga i ki la wan 60 ngut. Ki tang hangne ha Mawlai ki la wan 60 ngut, ki la wan shakhmat. Nga tharai ine i dei tang i, kumba ong ha ka ktien phareng, this is the tip of the iceberg. Nga shu kwah ong phi ka don ka jingma balei ba phi phin peit ngi long ngi shane ka thaiñ lam ngi, ngi jan palat sha ka Golden Triangle. Ka Golden Triangle ka kynthup ïa ka Myanmar, ka Laos, ka Cambodia. Te kine ki ri ki dei kita kiba shna ïa bun jait ki narcotics. Bad u heroin u dei uwei u jait uba kham pynïaid ïew bha, ki kham pynïaid ïew bha shane sha ka thaiñ jong ngi. Bad ngan ong ïa phi, u briew ne u khynnah u donkam tang 4.5 gram ba un kyrni. Tang 4.5 gram. Mut une u 4.5 gram ruh, tang lai sien dih hi u briew u la sdang kyrni, u la sdang ïaid. Bad kane kam dei kaba suk ban lait. Ha u snem 2011, ka sien kaba nyngkong eh ba ngi kem drugs ha Mawlai, ka dei ha kane ka shnong hi ha Kyntang Massar. 2011 nga kynmaw ngi ïoh ïa u drugs first time. Ka dei ka sien kaba nyngkong ba ngi ïoh ha Mawlai. Hangne Kyntang Massar ngi ïoh da u Spasmo Proxyvon. Bun ki khot u SP. Bad ha kata ka por bun ki briew hi kiba ju ïohsngew ïa u drugs ha Mawlai hi. Bad ki briew ki don ki ïoh ba uta u SP lehse ki wanrah ki pulit hi ïa uta u dawai. Te hadien kata ka don ki jingkynduh ki maduh. Te nga la pyni ruh kita kiwei kiwei ki drugs kiba kham ma shuh, kiba kham shyrkhei shuh, kum ki heroin, mynta ki don ki amphetamines, methamphetamines, mynta ki don ki cannabinoids, ki don ki LSD, nga dang pyni maduh, te maduh ïa ka dei ki kwah peit ta u, nyngkong ta u heroin. Nga kynmaw nga dang plied ïa ka laptop jong nga, nga ong maduh, ngi dei ban pynlong awareness noh ha Mawlai. Bad kata ka dei nga tharai ka dei ka jingsdang jong kane ka raid kaba nyngkong. Bad hi kata ka jingkynduh ba maduh. Te i ong, ani une u powder te une u i kum maida, de i kum u Glucon-D. Kumta i ong, ani ym donkam phi ban ai awareness, lashai kane peit, kane peit khynnah samla kane ong uei une kane kwah man. Kane noh ta ka awareness. Mynta 10 snem tam ngi la ïaid lynti kane ka jong kane ka shnong Mawlai. Bad ngi la ïohi katno ka jingsniew dur mynta. Bad kylleng kam dei tang hangne ruh. Na bynta jong une u jingdih uba sniew. Don na kane ka jingpyrkhat ha ba ïadei bad kane ka ka jingrung jong une u khñiang jingpang ngi lah ban ong hapoh ka constituency ka jong ngi. Namar une u jait jingpang um dei tang u ktah ïa u briew shimet, hynrei u ktah ïa ka ïing ka sem, u ktah ïa ka shnong ka thaw, u ktah ruh ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Te nga sngewbha ban ai ka burom bakhraw ïa ka Mawlai Town Dorbar hapoh ka jingïalam jong kine ki rangbah bad ki rangbah shnong kiba don, kiba shim ïa kane ka sienjam mynta ban pynbna lyngba ki mait shnong ban kyrpad ïa ki khun samla kiba ïeit ki jong ngi ban wan phai noh pat sha ka jingim kaba thymmai. Namar la shah ïalam bakla ha une u jingdih basniew uba ka la don ka jingktah ïa ka shnong Mawlai constituency jong ngi ha kiba har rukom ngi lah ban ong. Te ngi sngewtynnat ba ka shnong ka Town Dorbar ka la shim ïa kane ka bynta ban lum ban lang, ban pynbeit, ban ïoh ban ïarap ïa ka ïing ka sem ka jong phi lyngba kane ka program kaba la leh. Te nga sngewkwah ban ong ïa ki paralok jong nga kiba wan ha kane ka sngi, katkum ba nga tip na ka list 19 ngut ki paralok jong ngi kiba ïeit ki jong ngi ki la wan ban don kata ka mynsiem ban wan ban ïadon bynta lang na ka bynta ba ki kwah na lade ban phai noh sha ka jingim bathymmai. Tang ba paralok, baroh khoit katne kaba ngi leh ka dei ban don beit ka mynsiem na lade. Ym dei ban wan, ym dei ban wan hangne da ka jingpynbor jong no jong no ruh. Namar lada wan da ka jingpynbor ngin ym lah ban jop ïa kane ka program. Hynrei lada wan hi naduh ka mynsiem ba da kwah sha ban kylla, ngin don jingeh ba kine ki 19 ngut kiba wan mynta, ki khun samla kiba ïeit jong ngi, ba lyngba kane 19 ngut kane kan long kum kawei na ki nuksa ïa kiwei pat ki ban sa wan, ban wan phai sha ka jingim. Namar kumba ngi tip ngi ju ïasnoh ba ka Mawlai ka dei ka dohnud bad ka klong jong ka jaitbynriew. Khun samla ba ïeit hangne ki lah ban don, kiba la don khun don kti ruh. Ba tang kawei kynmaw bha ba kane ka jingngop drugs jong ki khun samla jong ngi, haleh ka lah ban dei ka jinghiar thymmai kaban pynduh jait ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Te lada ngim husiar ha kane ka por, ka jaitbynriew jong ngi ka sa poi ka por ba ngin sa nang rit, nang rit, nang rit. Te ta ka daw ba kane ka jingwan jong phi, nga ngeit skhem ba kan long ka jingai mynsiem na ka bynta kiwei pat ki khun samla kiba dang ïaid sakma ba kin wan phai sha kane ka jingim kaba thymmai, khnang ba ka constituency jong ngi kan dei ka constituency kaban lait na kine ki jingim basniew. Namar shisien phi la ngop ïa kane ka wanrah jingeh. Ngan shu ïathuh khana ïa phi ïa kane ka jinglong nongmihkhmat jong nga, nga la ïakynduh bun bah ki longïing kiba wan sha nga ban ïathuh shaphang ka jingeh kaba ki tyngkhuh haba ïadei bad ki khun kiba ngop ïa ka jingdih basniew. Kiba ong ba don haduh u pud ba u don uwei u khun uba ka hynmen ka dang wan thied ïa ka juti. Ma ki wan ka ïing kaba duk, ka dang wan thied ïa ka juti. Da kat da pei la sha mynstep ka juti ym ïohi shuh. Hadien sa tip ba u la leit die uta u para jong ka uba ngop ha u jingdih basniew. Te ka wan ka jingsngew ba ka la ïalam bakla wat haduh ba da poi u pud ba tang ban ïoh ban dih ïa u jingdih, ym banse ban tuh ban thied. Ngi leh ïa ka kam, u ong ba nga kwah ban thied drugs. Te phi ka wanrah kata ka jinghiar ha ka jingim jong uta ban haduh ba da poi u pud ban poi sha kata ka jingtuh ïa ki tiar ki tar. Ta ka daw khun samla ba ïeit ka jong ngi kiba wan ha ka por, nga ong ïa phi tang kawei. Ngan shu ai nuksa khyndiat ba haba phi shim ïa u jingdih phi hap ban pyrkhat ba 10 sien kaei kaban jia, kaei kaban long hadien habud, kaei kaba lah ban jia ïa ka jingim ka jong phi. Te ta ka daw phi donkam ban pyrkhat bha bad nga ngeit skhem ba kane ka jingwan jong phi, phi wan naduh ka mynsiem ban kylla bad ngi, ngi kloi ban ïarap ïa phi ban pynkylla ïa phi. Ngi don bun hangne kiba wan kiba don ka jingsngewkhia. Nga tharai ba lada dei ba ngim don ka jingsngewkhia, ka jingïeit ïa phi kum ki para shnong, ngim da don por ban wan ban pynlut por ban ïadon ha kane ka program lada kam don kata ka jingkwah na ka liang ka jong phi. Tang kawei ka long ba ka bor na phi ka dei ban don, ka bor ban kylla ka dei ban don. Phi dei ban kut jingmut ha kane ka sngi naduh kata ka mynta ka janmiet ba phin ym bakla shuh ka jingïaid lynti jong phi, ba nadien nangne phin rai beit ba ngan ïeh beit ïa kane.